Kuliah Pulau Bro CCM das bahai sini ke video ni kelemat mengenai ke report ke belingkot halo juni COVID-19 kebai day bat ka pertei bro kawai bat kani keri jongi pakum juru ni kena kajala jongi mo te mentas ni kedai kani report kedai na beta ka arpo trik jung benai benai yayong arja arpo begini report gilong kum ni kaleng ke pertei ki beri ki ban syakta anu kunya Jepang hadu mata mane bagi ta gila kot ya ka arpo lai lak kasau jan terus pa arpo ingut ti kidan kumba khan riulak ar khnai jar ar spa riu pu prangut ki berang don hapo gojing sumar bat ki belak no nukhnya Jepang handu menta kila dan kumba silak san punyo ja praspa sa punyo ngut ban riulak lai khnai jar ar spa lai khnai ngut pat ki bela yo khya no te kini gidei ki riru ki bah ban bun ki ban yo uni knyang Jepang haka ka ri ki jongki ba kata ka di US mata kalak tenjo ska nyolak ar pelajar rus pasan kebuan baar ke di Spain ke dan mata kumba silak khnai san hajar khnai spa sop saungut kumjur penbut ke Italy ke dan ke balai dan silak nyepu pra hajar khnai spa nyepu ar te ke basau kawan ke Germany mata ke dan kumba silak sapu hajar rus spa nyepu ar ngut bat hakani ke sengi ke UK ke larung syakathup ke ban syakathup jugini ki santali ki ri ban bun unik nya banyo unik nya Jepang ba menta kadan basan ba kadan kumasilak arpo jar nyu puingut ti bat ke China hakani ka kenti kelahir syadu ke kerdan ke bopra ti ba nadu basdang kadan kerdan benikong de menta kan nami kisngi ka hi kanang hiar susu ba menta kadan ke bopra andre ke Turki pan kadi ka we neki ri ke bala jam sakmat ba menta kadan ke banriu ke bomut kadan ke China ka kadan ke bopra ka Turki kedan ke bahnyau ma ya da kedan bahnyau bah kedan manrio kedan ke France ti kini gede kiri ki ban lam khamat ha ban bun ni nya Jepang ba ke India kani ke sengi kala dan mentah ke kedan ke bakhat nyau no kedan nyau ti bat ki bri ki ban yo ini nya Jepang hang ni pokori jongi mata ki lakot ka khat nyau hajar rus pa san hunri ngun ba ki dan ko bakhat sa hajar arpa san bidang dan hapo ko jing sumar bai te quarantine bat nang ta ki dan kumba sanspa andru pongut ki bala khlat no nya Jepang bat ki dan ru kumba sanspa ru pongut bila hoy ki sanspa ru pongut ki bala khlat no nya Jepang ki dan kumba arja praspa sofu armut pat ki bala yo ko nyo ti nga kwa ban pa ru ni ba kata kalong ba kini ki ba yo ko ki de ki briu ki bala yo ni nya Jepang ki bala test positive ni nya Jepang re ki hendai pat la pat banai no eta jing sumar kamet ki jongki ban menta ki la test negative mak ki mele shu ti dan ru na pedeng kini ki bamshim la yo ya ki di ki bamshim la ai ya ka jing sumar ki hospital ki jongki namar ba udah nyang Jepang hajing sha kumba bun hin ki bayo ni nyang Jepang kumba prahu persen ye kimdei ki badan kami ya banai jing sumar hapo hospital ba tu tau nyang Jepang uyap hino hapo kamet ki jongki tang hadin ka tu ni sngi baki kilale ta quarantine ani pla shop kerja ilade hagi yang kisam ki jongi leni kan ke quarantine facility bla penbiang di sarkar jongi jelam per joni kari jongi mo teta apa pai pa chindi kan notice ki jongi ki jelag ba per ki ban yo unik nyang Jepang ki kinthum ya ke Assam ya ke Arunachal ke Manipur ke Meghalaya ke Mizoram Nagaland pa ke Tripura ti hadu mata mane empat sim ladan kanu ko jingki hakini ki jela hakini ki ri hakini ki jela jong kani kata sil lamingi handi ri jongi bata kata kalong baka samru ko baka kalong hi hakini kina singi bladap nadu handen ke singi ka dan tang ko balai pesan ngun ti henre hakini ka khlemat kala kiu kita kiban yo khiano bar kata kala ko di ka khan nyungut anti ba sam di baklan ide ta niwe tin lorna ka Arunachal ru kadang dan tang iwe hi ti po Manipur par kita ki arngut ki blayo ini kunya Jepang bila test positive menta bro arngut ki la kodnyo ban mission dan kanu ru ka kes ban khlat no ti jaka ti po Meghalaya hadu bangale ini ki video hot ki la ban ki khubor ngangi phila bani ki khubor hagi social media bat ki we tin re kum kan hadu bangale ini ki khubor hadu menta ka jingkiu chuni kunya Jepang kadang dan hitang kalwe ngut kumba kalong nen kisni ti bat ki dan kumba shiphongut ki dan hapo ka quarantine ani ta ka jing sumar yaki bat dan tang iwe bala khlat no ti ka hadu la shai ka kala bandan ke jing penthamai na kaliang ka sarkar bat kum na sarkar jila kum jut na ka sarkar pedeng ke penthamai halo ni ki number na we ka kenta sa we pat na we kising sa we pat mo ka tang sali adul shai kising tin lor na ta ka dan ke Mizoram ru mata ka dan tang iwe hi pampadan baklat padan ba yo khya ru ti ka jaka
Nagaland ko mga IP la shift no sipo Assam yi tai bestam bat nalor nata ke Tripura kadon arngot ki belayo unik nya Jepang de tang iwe pari belayo kya no te kidan mentas tang kumba lightly ki ma penga kidan tang kumba lightly ki jela ba ki Union Territory jong ni ka ri jong i bampat sha kata unik nya Jepang bakata kade ka jela Sikkim bat ki Union Territory jong ka Lakshadweep baka Daman and Diu baka Dadra Nagar Haveli mo ti kita ki de ki lightly ki jaka ki bampat shimla sha kata hado ni khleman ti hakapapai pat sikini ki jela ki ban bone in khnya Jepang hani ka ri ki jongi kita ki dei kini ki santali ki ba wan menta hakata ka thup ki santali ki ban bone in khnya Jepang kata ka de Maharashtra ka don meta ka masau ja arspa laingun ka dali ka don menta ka ba arjar laingun kata de kerdan ka baar ka de dali arjar laingun meta ka wan part saka Gujarat menta ka Gujarat jing shali ka bampat jumi menurun re kani ka singi kalami kala jam khamat bakala poi menta ku bakhar praspa san puingut ki brek wan yo in khnya Jepang te kata de kerdan balai bat ka wan meta kerdan basau di Madhya Pradesh ka dan ta ka bakhat sau spa prap san ngun ba kerdan basan ka dan ka Rajasthan ka dan menta ka bakhat sau spa nyo pu prangun te nalor nang ta ki jela ki ban bone ru ka ban dan ki ban khlat no akani ka ri jongi bakata ka de ka jelan Maharashtra baka dan meta ka maas pa langut ki brio ki bladun na jong jim no ni COVID-19 bakin bat bar ka de Madhya Pradesh ka dan meta ka manyu saungut te ki bat ka kani ko abnai phi hakani ka sngi ya ki jela ki ban bone inu ya ki ban yo ya u ban yo khya ban yo ko no ya ki brio hakiti ki jela ki jong ki bakini ru nganai phi santali nganai phi kini santali ki long ni ka bani ko di Maharashtra ka dan metasan spa nyungun ka baar ka di Tamil Nadu meta ka dan south spa har wengut ki ban yo khano kumbang ngan chukdo hani ka sngi ka khadu baka Tamil Nadu kami hakita ki thup santali ki jela ka de haka khar phra tarik jong ni u banai ya yong ti henry nadu kata ka kamsim la kiu shu kamsim dam shu hakata ka thup santali ki ban bone ki ban yo ki ba yo ki bala yo inu khnyang Jepang ti henry hakani ka khleman kam hakani ka sngi menta ka de ka arphu tarik bat ka khlam poi shu hakata ka thup santali kita ki jela ki ban bone ti henry kalami par menta ka thup jong ki santali ka ban bone pan ki ban yo khya tiba kata ke dan meta aku masaus pa khat wengun tin dalor nang ta ka bapembut hadin kata ke dan ke balai ke Delhi ke badan ars pa khnai phungut kita ki brio ki bala yo khano tin ta ka bawan ke dan masaw ke Kerala ke dan ta ars pa nyu phungun tibat ka basan ke Telangana roh kini ki khniat singi ni khniat singi beladap kadang dan ni hapo kata ka thup so kita santli ki jelai ban bone ki bayo pang dei menta singi keladan haka thup ji santli par ki ban bone ki ban yo kya mo te khbai dei par kani ka ki sang ni po Meghalaya jongi te kat kum kini ki khubor hang ni ki ba yo ki long ba ki don tang kum ba shipung ki bilang don hapo ke jing sumar bat iwe bla khlat no bat total bara khot ke khar bingon te ka don ka khubor barang shio mentan shipang ba kata ka long ba kalaki usi weiru nriya kani sobha bana ki jing pentikna ni kilar pathai khubor bat ki khubor bu fer ki ba pipla ban yo ka hadul shai kesngi te ha kawai ni ki jing ai jing kran jong chief minister jongi ha kani kesngi ru kata ka long ba kan dan ru ya ini khubor ba bania sobha ban pe ki khubor mo ba khubor bat ki news channel ki we ki lal pathai khubor hapo YouTube khana ma phin lab ki jing batai ba bania lor kani kata ka long ba u chief minister la yathuru baka sarkar kala pala ki kata ka jing rap da ka da pisa nam ta ki bri ki batrei shabar ki puliru re khani khlemat ki nanga tang kita ki ba dang trei shab ki batrei te bat yakani ki ai ko malai hajar tingka ai lamsam na betai tigi batroi shathe bat kin sanang ashuru wadi kita ki brio ki badang don hapo ko jing pule ya ki perlok ki jongi badang don hapo ko jing pule sha ki jala bu fer ki balong ki badon shabar ke jala Meghalaya mo te na lor nang ta ki danru ki ka danru ka jingban nakaliang ka jong u chief minister ba kata ka long ba ki babon ba hakini ki khlemat hakini ki sngi ba manta ki bon ba ki khna ki ba mi shabar ha ban yo ba ka ba kali thiet pet bat ki wein bat kani
mdei ban ai mensim ki khon ki khna ki jong phi ki ying sen ki jong phi bi mi shabar hukum kani kapor ba nomor bakini ki nomor ka jing long khna ka ki kala ban penong ki ban kloi ban yo ini khnya jipang lado udan hang thi habar habaki ki kendu ba bikim la ban kiari ladi na ka jing ya ka na ka jing lumpat ba pat ki be mo te bat ya kata di ka kongsan ba phi ha ban dab ban ya dai ki khon ki ti ladi ban te la kam ki khon ki ti ki jong phi bikin la ban mi shri shabar khnang ban penlat ki no ni u covid-19 bayo hale ki wan ra shi ki sam te nalor ka taru ka dan ka jing ban kha nakaliang jung chief minister kata kalong halor ka bay day bakini ki temen ki kro ki jongi ko mga juban ro na wi kisnis ko ipat kata kalong ba ki babun hi kini ki bani ki ba yo yu khanyang jingpang ka ki ba shakta ba ha ni khanyang jingpang ba ki ba don ro ha ka jing sir ni karis ni khanyang jipang covid-19 ki dei ki temen ki kro ki jongi ti smo ba ban sumar ba ki ba wan ai la bakin wan ai la diki bikin mi shabar tin re kai ki jingdan kam ke jongki sobha ban penbyang penbyang haki yang kisem ke jongki but pidan kam ban pikir ru ya kamet kaphan bat ke jinglong jingban jo kamet kaphat na bata jongki mo te ka nalor kaniru ka सरकार रू का लाशिम खिया मनता हकबा ये दे बात कनी खतिन का थलिए का बे दे कनी खतिन थलिक बनाई किनी की जिंगतेम हकी खतिन की थलिए की बा फेर लकलोंग हकी हिंदी गारो इंग्लिश खासी खनंग बा बारो की नोंग संग हकनी का जला का जोंगी किनी यो की जिंगतेप की बनिया बकी बशाई खनंग बा कनुम दन कुनु नूरू का जिंगतेप का लेनी खबर हम saya की बला बन मी दा का जिंग बम सुथु खतिन बर कुमता terter te bat kapkhado kal ka hakni khmat kalong ba kapkhado hakni khmat kalong ba ki ka sarkar kala penbiang kita ki relief kan ngangai kan nginang yo I kini ki khuboru nang ni shakhmat ban penbiang ki relief kan nam ta ki nong bela ki bana shabar ki badina shabar jala ha ki badan hakni ke jala jingi ki badan ru hale ki ban nakau yu district badan ki district bo fer kham kini relief kam kenai ki jingyarap kenai ka bam kadi ka thia akadem ngangej kem kan nong kumta ka bat kata kadi nakaliang sarkar ka bala penpa du chief minister hakani ka singimo ti kini khubor suba ban page abi de ba khu bat ka nakajula suba ban page ki news channel bo fer kham pinyo ki jingpenti kana ba khubor ki babri ar kum jumo te nalor nang ni ki ki khubor na nga hadu lesai kesngipan mendaka bakata ka dina mentakar fu itorik te hanim kesing la kham than jan ni mentar la kham than jin re kham dale ini video kham de EP jisang kami EP teman re kham de kenu EP link ma ni video ka pen sanut bakalong ka pen tamang jing sisa ti ban ngam bansi la da thai sekal ba thai du nga ha ban le kani ka ajing kemen ya bar ka ai ka penthia asuk yang ha bagut kesingimo te kulai sibon ki jing kersan ki jong pi kulai sibon ki jing leisne ki jong pi bat nang ai comment te sotalat ki jing ai musim ki jong pi bat ki ba pidan ban ba pikwa ban pensyai ngani le ban pensyai kan la kan ye dan re ya ki babun bat ki ba hale ki badang le si ki bakali ya ki jingkali ki bang la adap le la bun sin ngamla su ban batai tin re la da kalong bala EP ki bala sungthu suba ban yarap ban batai ban pensai lang hapo I comment section mo tiswa ban ne ikani khna makan long lang jing motoy nam ta jing iwi pi wing ne tre lang da bata ki lang sala bat hi baru ka bangi nang le ni shakmat ngin le hi da jing stu jing mut da jing renti bat ka sarkar khna ba yaki baru baka sarkar kaile ban pendap kaile ban batha ting jongi kin ya be renti khna bingila ban yengile yuni covid-19 kerteng jong di covid kerteng jong ngudo kerteng jong di covid-19 kadu ngini syam yang par ka video kerteng jong di Fernand Rani ko play